kong na kaliang ke jongai bat kum ju kum u nong yalam jong ki MDC apa district council ba kum ju kum nong yalam jong parti ni pen pau ke jing susi ke bakrau la ke jing klat no jong i ba ti wel khar belong MDC la sau tem banta ida long MDC na do hazar lai adu hazar kani afulai afsau banta kamu sau tem bola dei ru we ne ki MDC uba yai de baik ba ka parti lada ka parti ka don ha ka borne ka don ha ka liang persyaru kimju umju kerja na ka parti ta ka de ka jinglong loyal ka jong parti ni parti hoi kum u nong mi khmat ba kum nong yalam la long ru briu ba yai ne ngaong pat umju ru batris tom na ka banta ki pai ba jong konsensi u badon ru ka jing yu i jangai ha ka por bu dang don ha district council walau lasim banta ki babun ki pos kum IM deputy CM kum chairman kum CM ru uji keren para buar gumno ban penek ki ti dostur ba kham tam ban wan rai ki an ki per ha jinglong na yalam de galong ke jingdu ko bakrau ru kham tam ki pai ba jong konsi mau de bre we jan ba ki pai ba bre bu jai jai bu sisur bom jubun ketien re wala ka taru teng teng hoi ha ke jinglong bre le si ki la ban dan ki jingdu na niang tai re ki pai ba i jong konsi ki e ai jing sya kidang kami lenti bahkan ni katem mentaru ba indang ya khun ni ka election ten re na ka daw jong jing sistem ka met ka jong i na do ka snem ka bala adap ila pan pau ba inum tre syu benile election re ong ka dang la ngan ye tre na ta parti ten ta ka daw na ka liang jong i phai ni ka kubo solam syaki ilok ki khun ki bayin sem baro i pai ba jong konstitusi di pro howe ki bla do no yong nong yalam krau uba ngikum ka parti ngi bulom yu namar kum ngaong mana long briu uba ya ini apa ke parti ba kum ju kham tam uba dan ni kata kamen si mat sakri pai pa ka por balong CM nama ka di ka por ka balengkot ngi suthu ba ka dan du ka coalition bu isi atau ka por ho ila persyang na kaliang ka jong i ka bala ba ban penbet penbiang ya ki jing dang kam baro te ngai namar ba ka por ka balengkot ba la ka taru ai por balengkot ila don kat tu ka ni ki mati ki ba ila le ha ka por bi long si